En ya rob en pedan burom man la kapor ya kesakramen khoi tam gadwan me balong belai. En ya rob en pedan burom man la kapor ya kesakramen khoi tam gadwan me balong belai. En ya rob en sngongo man la kapor ya kesakramen khoi tam gadwan me balong belai. Ka burom hau pa badau kon badamen sim bakhoi. Ba mening kong jo menta barabor jinom la jinom amen. Hak kerteng upa badukon beramen sem bakhoi amen. Kok pa jongi uba beneng kalong ka bakhoi kerteng jomi kan wan kahima jomi kalong kamon jomi hak kandeu uba beneng tuai menta ka simbam ji ka bahla kasni batu ma bingi kirangkang jongi kumbang rungi ma big balesni rangi parwada lamni shaka jipen shoy and red pelai na ka basniu amen. Kublai kumaria kepada Jingisynei-Blei dan Baphylla lagu kue panap dengan teh pelagu kue sok po jong pau Jesu kumaria bakoi kuni jong blai tuan benta jini kinau pop menta bakapor jinjab jini amen ngange hau blai pap dan bor baro unang thau ka beneng bat ka khandeu bathau Jesu Kristu kon ba marwe jungu utra jungi yaw balapun nang sem bakoi yaw balakhana kamaria the suti balashale benhapo Pontius Pilatus la sanar pnayo ulaya balatep yo ulahiar sha ki bayam hakasni ka balai mi pana ki bayam ulaki ushabne ushawish ka mon blek pab dan bor baro nang taun wan par bishan be imat ki bayam ngange jam sem bakhoj abalanga thulik bakhoj hagajing slok ki ro khoj hagajing ma be ki pop hagajing mi pat ka do badhagajing imbom jukot amen kok pa bom jukot nga tarwa hame ya kamet par kasnam kamen semet jing long balai kon be je jomi utrai kan rat Jesus Christ ban pen biang na benta ki pop jomi ban jong ka perthei baro ka we namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away namar ka chi sha shi tom ba ko di sa jongu Jingisynei-Blei beriak perthei barok away kok pa bam jukut nga tarwa hame ya kamet bat kasna kamen se mat ka jing long blai kon be je jomi utrai kan rat Jesus Christ ban pen biang na benta ki pop jomi jong ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we nga tarwa hame ya kamet bat kasnam kamen se bat jilong blai ukon be je jomi utrai kan rat Jesus Christ ban pen biang na benta ki pop jomi bat jong ka perthei baro ka we to isen e yangi badya ka perthei baro ka we
Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badyak perthei barok away. Ukpa pamchikut. Ngatarwa hame ya kamet berkasna kamen semat Jingisynei-Blei kon berje jomi utrai kan raju Yesus Kristus man pen biana benta bob jomi pencut thei barok away. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Namar kecing syashi tom bakor di sajongu Toi sen yangi badya ki bapang ki bashitom. Kokpa bom jukut ngatarwa hame ya kamet berkasna kamen semat Jingisynei-Blei kon berje jomi utrai kan raju Yesus Kristus man pen biana benta ki bob jomi berjong perthei barok away. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Namarga ching sa shitam bagordi sa chungo. Toi sen e yangi badya ki bapang ki bashitom. Play bagoi. Kublai dan bor kublai bi im junong. Toi sen e yangi badya ki perthei barok away. Kublai bakhod kublai dan bor kublai bi im junong. Toi sen e yangi badya ki perthei barok away. Kublai bakhod kublai dan bor kublai bi im junong. Toi sen e yangi badya ki perthei barok away. Kalithani jong Jingisynei-Blei. Ko Jingisynei-Blei ka bakar soy na kasya dem pa bom chukon. Toi sen e yangi badya ki perthei barok away. Ko Jingisynei-Blei ka burom bakrau tam nia ro ya ka jing kharau jomi. Ka jubab nga shania hami. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka jing maya bamla shempang. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka umpoliu bakar soy na ka jing maya jong ka Trinity bakhoy. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka ba omla ban shempang da ki briu ne da ki angel. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ba mi ka jing imat ka jing kemen. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka ba kham kor ban ya ka beneng. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka thlong ki kam phala ba ki jing phala ba ro. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka ba kan thop ya ka perthei ba ro ka wei. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ba wan hiar sa ka perthei ha ka dur ka ten ba la wan long do. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ba mi na ka deng mong ka donor Jesu. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ba don ha po ka donor Jesu ba dab Jingisynei kham tam ki nang pop. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ba don ha ka Eucharist ba khoi. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ka balaseng ya ka balang ba khoi. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ha ka baptisma ba khoi. Ngashnya amin. Ko Jingisynei-Blei ba pen man hok yangi. Ngashnya amin.
Jingisynei-Blei basanrana kaching im jongi. Jingisynei-Blei bakadop yangi kam tam hatamer kaching yam. Jingisynei-Blei ba ayangi kaching im banet junom. Jingisynei-Blei badan rangkat bat ngi haman ki banta kaching im jongi. Jingisynei-Blei bayada yangi nakading dujong. Jingisynei-Blei ka atiar kaching kala ka bamot kinang pop edonot. Jingisynei-Blei kaching langok ki angel ba kaching bam syampang ki rukhoi. Jingisynei-Blei kaching bamla syampang kaching mayaw blei. Jingisynei-Blei ka basayangi na kaching jancar barok. Jingisynei-Blei ka tolong kaching sup ba kaching kemen jongi. Jingisynei-Blei ka bakhot yangi na kaching suda sya kaching imba shisha. Jingisynei-Blei ka bakantop ya baro ki mati jongu. Jingisynei-Blei ko pan singat jong baro kaching thau blei. Jingisynei-Blei ha ka babarong yo jingisynei. Jingisynei-Blei kucing tingan batiang kito ki baleng amen sim. Jingisynei-Blei kaching kermen kito ki bado jing kermen. Jingisynei-Blei kaching jathat kito ki basyam janjar. Jingisynei-Blei kucing pelaj na ki klam. Snambat ko batoy na kadonod jong Jesu banlong ka thamay ki jingisynei yangi. Snambat ko batoy na kadonod jong Jesu banlong ka thamay ki jingisynei yangi. Snambat ko batoy na kadonod jong Jesu banlong ka thamay ki jingisynei yangi. Putrai Jesu ngisngongo yame nagavinda kajingi jame. May eat toin yangi but may suma sukher yangi manga krilitma. Kamda may haganega por Baphylla jonga jingisynei jame shindi pura yangi iway pa iway halaki jongi jing tomo halaki jongi jing don kam chani. Kadwangi nang puson nagash samshis palay pusan medangi ay kren shi kren hangi dakatin jingim jame. Kakerteng jome trai kasa shi junam kanam jome kokinran kane pateng la pateng nabau trai uyada yala ki briu uyisne yala ki shakri ki blei ki jait ben briu ki long tang ka rupa bakat sia patau dakiti briu kidon gishintur Henry Kim Kren, Kidon Ikama, Henry Kim Yoti, Kidon Gishkor, Henry Kim Piosno, Kim Don Mensiam Eye, Hakishindur Junkie. Kotrai Jesu, Melong Oblei Bashisha, Deshu. Kum kita ki blei bala thau da ki briu melang blei bat by im melang blei by yosno melang blei by i melang blei by ai rengkhat bani melang blei by ai sentran yengi melang blei ba pe sumari ni gisngu yame ko Jesu nagabenda ga jing sumar ka jome gisngu yame ko Jesu nagabenda ga jingir ka jome Ngisngongo yame ko Jesu nagabinda ke jingdon jame hagne ka por melatarwa yalade nagabinda jongi bangindup yo I yame bangindup yo mat yame kamdam melapin kandang yakane ka por baminda bangan ngindup light im bangindup yo jingma ko Jesu karku kardo ya bar ki kun ke badwai hagne ka lipma naklai but map ye ki pop jongi Sai kuryaki naga jingte naga jingkum jogi bakinang yo bor thamai na me Jesu ba habaki pang habaki shitam habaki snow sui habaki snow jinja habaki snow kutlat mellong unong kharan lindi naga binda jungi mellong unong bitin lindi naga binda jungi bakinom snow kutlat haga jingim jungi
Ko Jesu karku kardo patpenkoi ya paro ki bapan ki bashitam batia haying ki batia ki hospital ki ban sa shapuin mendakasi bat ki ba la mensao jur ki ba sausi namar omdon lat ka linti yaki ban light in Jesu kener lakakte jo me halor baro ki ni ki kon ki bashimenta hagare ke jinduai mena pensulaya ki baro daga jinglong ka bati mai ka jingit ka bati mai ka bor ka bati mai bakin dupla ban yuroi ya ka klijo ka bamen uba up ban penshitam pensaja yangi ai bor ingi Jesu Fly Lord ingi Jesu hallelujah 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 결코 양이 결코 try 결코 양이 결코 try 결코 양이 결코 try 결코 양이 결코 try 심디 양이 심디 try En ya ro yau try Jesus Christ, jinom la jinom. Amen.